Eniaro badan pendon buram malaka por. Yaga sakramen kuitam keduan balong play. Eniaro badan pendon buram malaka por. Yaga sakramen kuitam keduan balong play. Eniaro badan pendon buram malaka por. Yaga sakramen kuitam keduan balong play. Ka buram hau pa hau kun badamen sim bakoi. Kumbaga lo hakabamanin ko kumchumenta batarabor shinom la shinom amen. Ko himen ko para. Hagane ka por ba pala jonga jingai e. Ka jingi sne ka jungu blai. Jungu jisu. Ngiwan shau ban pan ya ka jingkar ko halo jongi. Bangin dup long ki kon ke ba pentibit ya lade daga jingi jungu ban isne ya ki wai. Ngidangkar pad hakamatu Jesu hikayangi ban long ki ba yisne. Upop John Paul ba arba kuit bad u Pop Benedict kad Henryu ki hikai ki batai yangi wei pai wei ka kundu yangi wei pai wei bangin long ki kun ki ba yang saki naga benda ga jingisne bangi de ben tur shaki himen ki para jungi daga barra ya kane ku bor jonga jingisne ngide ben long ki saki naga benda ga jingisne bad ngide ben ai jinkermen ya ki wei ko himen ko para kadba ngialum lang banduai hakamatu Jesu ngide bandon hapo jongi ya kanega jingang nun kotrai pelong yangi kisaki jonga jingisine endang yomat yame endang yomat ya ga jingisine jome halo jongi hakamen siam jongi hakamet kapat jongi ngikwa ban pen bana ya kaburam jome hakihimen ke para bangi kwa banai jingkermen ya ke baladu jingkermen hakabayu tukana shapanga jingisne ga jome pelong yangi bangin long ke ba pen priang ya ga jingisne jome hakihimen ke para kotrai kane kalong ka juk jonga jingisne kane kalong ka por jonga jingisne but pelong yangi ki kon jonga ne ga juk bangin peni ya ki we ya ka dakashin jonga jingisne hakinga sen jongi hakimarjan marpa jongi hakabalang baroka we ko himen ko para kat bangi shimenda ya kanega jing duwai ngitrangro hakaju kapor hakadonur kamensiam kotrai pelong yangi ki apostol jonga divine mercy bangindup ra barabori ke kubar babhajome kotrai pen koi pen kia gi bapang pen kala ka bamot yagi nompo isnelem yagi mensiam hadim pen koid Haga kerteng ukpa berkun baramensim bakut. Amen. Kukpa jungi ubah peneng kan long bakut kerteng jomi kan wan kaima jomi kan long kamon jomi haga kendau kumba peneng to ayangi mentaga jumbam jungi kabahalaga singi batama byangi kirengkang jungi kumbangi rungi map yaki balas new yangi barwade lam yangi shaga jimban shoy henry to blood yangi nakabas new amen kublay kumaria kabada braga jim ia utraga dangad pa lagar kuya panap tengkante balagar kuya sogapo jompa jisu kumaria bakud kami jomblay tudway na benda jungi ginompop Menta balagapor kachingi ap chungi amen ngange how blake pabran borbaro unong tau kabneng bakakandel but how Jesus Christ kun mamar way chungu utrai chungi yaw balapun naman sim bakud yaw balakana kamaria tesuti ubala shale ben po Pontius Pilatus lasa narknayo ulaya padatebya ulaya shakibaya Hagasni kabalay ulamipad na kibayap ulakir shabneng usyong shakamon ublay upabaran borbaro nang tangwan pat ban bisyarya kibayim at kibayap ngangil hauman sim bakud hagabalang katolik bakud hagachinga sulo kirukud hagachima biyakipo hagaching lipat kado baragaching imbom jukut amen kukpa bom jukut Natruah me ya kamet bakasnam kamen sim baching long play ukun bi chome utrai kan ra chungi Jesus Christ ban ben biang na kumenta ki pok chungi pa jong perthei barok kowe
Namar ka jing sha shi tom ma ko dit sa chung u. Tôi snei ani badia ka perthei baro kowe. Namar ka jing sha shi tom ma ko dit sa chung u. Tôi snei ani badia ka perthei baro kowe. Namar ka jing sha shi tom ma ko dit sa chung u. Tôi snei ani badia ka perthei baro kowe. Namar ka jing sha shi tom ma ko dit sa chung u. Tôi snei ani badia ka perthei baro kowe. Namar ka jing sha shi tom ma ko dit sa chung u. Tôi snei ani badia ka perthei baro kowe. Namar ka jing sha shi tom ma ko dit sa chung u. Tôi snei ani badia ka perthei baro kowe. Namar ka jing sha shi tom ma ko dit sa chung u. Tôi snei ani badia ka perthei baro kowe. Namar ka jing sha shi tom ma ko dit sa chung u. Tôi snei ani badia ka perthei baro kowe. Namar ka jing sha shi tom ma ko dit sa chung u. Tôi snei ani badia ka perthei baro kowe. Namar ka jing sha shi tom ma ko dit sa chung u. Tôi snei ani badia ka perthei baro kowe. Kukpa bam jukut natrwa hame ya kamet bakasnam kamen sim ba jinglong play ukun bi e jome utrai kan ra johi ujisu Chris ban pen piang na gabanta gi pop johi ba jong perthei baro kowe. Namar ka jing sha shi tom ko dit sa chung u. Tôi snei ani badia ka perthei baro kowe. Namar ka jing sha shi tom ko dit sa chung u. Tôi snei ani badia ka perthei baro kowe. Namar ka jing sha shi tom ko dit sa chung u. Tôi snei ani badia ka perthei baro kowe. Namar ka jing sha shi tom ko dit sa chung u. Tôi snei ani badia ka perthei baro kowe. Namar ka jing sha shi tom ko dit sa chung u. Tôi snei ani badia ka perthei baro kowe. Namar ka jing sha shi tom ko dit sa chung u. Tôi snei ani badia ka perthei baro kowe. Namar ka jing sha shi tom ko dit sa chung u. Tôi snei ani badia ka perthei baro kowe. Namar ka jing sha shi tom ko dit sa chung u. Tôi snei ani badia ka perthei baro kowe. Namar ka jing sha shi tom ko dit sa chung u. Tôi snei ani badia ka perthei baro kowe. Namar ka jing sha shi tom ko dit sa chung u. Tôi snei ani badia ka perthei baro kowe. Kokpa bam chikut Natarwa hame ya kamet bakasnam kamen sim ba jinglong play ukun bi e jome utrai kan ra jomi ujisu Chris ban pen diang na granda ki pop jomi ba jong perthei baro kowe. Namar ka jing sha shi tom ko dit sa chung. Tôi snei ani badia ka perthei baro kowe. Namar ka jing sha shi tom ko dit sa chung. Tôi snei ani badia ka perthei baro kowe. Namar ka jing sha shi tom ko dit sa chung. Tôi snei ani badia ka perthei baro kowe. Namar ka jing sha shi tom ko dit sa chung. Tôi snei ani badia ka perthei baro kowe. Namar ka jing sha shi tom ko dit sa chung. Tôi snei ani badia ka perthei baro kowe. Namar ka jing sha shi tom ko dit sa chung. Tôi snei ani badia ka perthei baro kowe. Namar ka jing sha shi tom ko dit sa chung. Tôi snei ani badia ka perthei baro kowe. Namar ka jing sha shi tom ko dit sa chung. Tôi snei ani badia ka perthei baro kowe. Namar ka jing sha shi tom ko dit sa chung. Tôi snei ani badia ka perthei baro kowe. Namar ka jing sha shi tom ko dit sa chung. Tôi snei ani badia ka perthei baro kowe. Koppa bam jikut Natarwa hame ya kamet bakasnam kamen sim ba jinglong play ukun bi e jome utrai kan ra jomi ujisu Chris ban pen biang na granda ki pop jomi ba jong perthei baro kowe. Namar jing sha shi tom ba ko dit sa chung u. Tôi snei ani barbaro ha perthei. Namar jing sha shi tom ba ko dit sa chung u. Tôi snei ani barbaro ha perthei. Namar jing sha shi tom ba ko dit sa chung u. Tôi snei ani barbaro ha perthei. Namar jing sha shi tom
Yangi Badbaroha Perte Namarjing Shashitamba Kordi Sajongu Toisne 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 Yangi Badbaroha Perte Kukpabam Jukut Ngatarwa Hame Yakamet Patkasnam Kamen Se Baching Long Play Ukun Me E Jong Me Utrai Kira Joni Ujisu Chris Ban Ben Yang Nagabanda Ki Bob Changi Pa Jong Ka Perthei Barok Away Namarjing Shashitamba Kordi Sajongu Toisne Yangi Badbaroha Perte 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 Kublai Bakun Kublai Badon Bor Kublai Ba Im Juno
don bor go play by im juno dois ne yang hi barbaro haberten go play bakul go play don bor go play by im juno dois ne yang hi barbaro haberten Kalitani hakasna makordor jong Jesu ko try to his name Go try to his name. ko Kristo his name Go Christ to his name. ko try to his name Ko try to is name. ko Jesu desngab yangi Ko Jisu tam is ne yangi. ko blay ko pa ka beneng To is ne yangi. ko blay kunong sis pa ka perthei To is ne yangi. ko blay man sem ba khut To is ne yangi. ko Trinity ba khut you way blay To is ne yangi. snamu Chris kun ba marwe jong pa bom jukut To light yangi. snamu Chris ka tin jong blay balawan long do To light yangi. snamu Chris ka jong ka jutang ba thamai ba bom jukut To light yangi. snamu Chris pala ha balor ka khandeu ha ka jing kordit To light yangi. snamu Chris pala play klem tang kai ha ka jing sha sampat To light yangi. snamu Chris pala tut ha ka jing ban phong da ka pan snget sha To light yangi. snamu Chris pala the halor ka ding phna To light yangi. snamu Chris ka dor jong a jing pan em jongi To light yangi. snamu Chris ka ba klem ma ka om don jing ma To light yangi. snamu Chris ko jing de Eucharist pa jing tngen ki man sim To light yangi. snamu Chris ko wa ka jing ai e jing isne To light yangi. snamu Chris ko nong job ya ki ksui To light yangi. snamu Chris ko jing shlo jong ki martir To light yangi. snamu Chris ko jing klan jong ki non sing apla To light yangi. snamu Chris ko nong khaya ki sotti To light yangi. snamu Chris ko nong ya rap jong ki tu ki ba ha ki jing ma To light yangi. snamu Chris ko jing haram jong ki balanot To light yangi. snamu Chris ko jing tngen ki bas ngosi To light yangi. snamu Chris ko jing kermen jong ki nong pok To light yangi. snamu Chris ko jing tngen jong ki ba thmer ka jing ya To light yangi. snamu Chris ko jing sup bat jing jai jai ki do nut To light yangi. snamu Chris ko jutang ka jing em bom jukut To light yangi. snamu Chris ka bala pelat ya ki man sim na ding pen kuit To light yangi. snamu Chris padon hok tam ban yo burom bat kangu badem To light yangi. ko khunang brodu blay ba kinoi ki pop ka perthe To penim yangi ko try. ko khunang brodu blay ba kinoi ki pop ka perthe To snap isne yangi ko try. ko khunang brodu blay ba kinoi ki pop ka perthe To isne yangi. pilasis pa yangi ko try ha ka snam jong pi But pila pelong yangi nagabenda uble kahima. tong inya duai ko blay badon bor tamat bom jukut pilaji dio khun ba marwe jong pi banong nong sis pa ka perthe bat pila mon ban hun da ka snam jong u to ayangi kerpa de pi pengin duglong ki ba hosong hok ban mane yakni ka dor jong ka jing pen em yangi ban lengba ka bor jong ka ban yo jinga da na ka jing bo man jong ka ne ka jing em ba menta khanang bangin dubla ban chat kemen ha ki so jong ka junom ha baneng da uju ukres utrai jongi Amen. kusnamat ko umatu nyagruno jong Jesu ban longa thame ka jing isne yangi Ngashanya hame. kusnamat ko umatu nyagruno jong Jesu ban longa thame ka jing isne yangi Ngashanya hame. kusnamat ko umatu nyagruno jong Jesu ban longa thame ka jing isne yangi Ngashanya hame. Ko try Jisu. Ngi pule ha ka gospel jongo yanis ka basan. Ive ter. Latia uway ubriu laipo prasnem. Namar ulong ubayap shilia. Ula ap ya u angelu triban man kiar ban penki ya ka knamba undup hiar ban undup yo jingkoi. Henre shimla yalad. Henre melayoy iyaw. Ki kamat jonga jingisne. Kalayoy iyaw. Bad melatur shabu. Melayang hajan jongu. Namar melonga talang jonga jingisne. Melonga bor. Melonga jinkoi jinkiana gabenda jongi.
But melakeli yawu hato pikwa ban yaid. Hoit kotrai Jesu. Ngi bun aperdeng chongi ngi don hapadeng bun jaid ki jimpang ki jing shitam. Ngi aiti hame ia ki bayid batoin chongi ki bapang ki bashitam ki batia hospital ki batia ICU. Don ki kimi ki pa chongi ki batia ha ki ICU. Don ki log chongi ya ki kon chongi ki batia hospital. Don ki himen ki para chongi ki batia hospital. Don ki marjan marpa chongi. Don ki paralog chongi ki batia hospital. Don ro ki batia pang haying. Don ro ki ba shong quarantine namah ki la test positive. Ni aiti abaro ki ta ki nompang hakati jo me minda. Wan tur shangi kumba mela tur shau tau briu ba pang lai po prasnem. Pad mela kili kato piko ban yaid. Ko Jisu ngi ko ban yaid, ngi ko ban iang, ngi ko ban leitre, ngi ko ban pindap ya baharo ki kam ki jam. Ngi ko ban yolan ban mane yame haki ingantang jame, ngi ko ban pediang ya sakramen, ngi ko ban playa ki pop jangi. Ngi ko ban penslur ive pat da ke jingi. Hakane kelip mat ni aiti agini ki jingdumu rangkat bat ki jingdumu naga benda ki nong pop pakin kala ka bamon naga benda ka jilla jangi naga benda ka ri jangi naga benda ka parthe baro kawai naga benda ka mensiam hadim pen kuin naga benda ki kon jangi ki ba ap ya ka result bakin dup kmen endala yo ka result bakin nom sonsi kodrai menang kerku kerdo menam penyatali ya ki hinga sen don ki hinga sen bala jot bala pra om don jingsuk ngotulang bat ki mi ki pa bat ki kon ki kotorai Jisu menang rungno hakim kum gine ki ying menang pen slay ki barho men pen khoi ti ki barho hakamen siam hakajimur jimbarkan ai bakan don ke jing sautu ai bakan don ke men siam ban penret yalade hakamat iwei pat naga benda bon ke jing tumu kabangi aiti ngi duai menda ngi karpar ya Jisu ban katai yangi ko Jisu karku yangi hallelujah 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 gotrai Jisu yisne yakini ki kon baro tur shaki vai menda ki bakar par hakama jame ta yakamet ka par jangi ta yakamen siam jangi ta yak jimur jimbar khan jangi menda ta yaki bapangi batia pang hayingo Jisu gamdame ki to baro ki bashim menda hakane ke lep mat yakane ke jingduwai ki bas ngap ye ke jingduwai lemba ka mobile phone jangi ki bab yoi me hakane ka sakramen bakoi tam haka duan ko Jisu yaki baro men kata bat pen koi kumjuru ki ba yasai ki ba dua yasai naing nagabinda ki bapang ki bashit ki batia hospital menang kata menda menang pen koi ki baro menang pen koi pen kia ye ki bapang ki bapang jur menang pen kala ka bamod ye ki nompop ki bam patiaw ye ki bam treban kala ka bamod hai ki nang yo mad ye ka jingisne jo menda hallelujah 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 kotrai Jesu le kambala ha ke jingem jangi Jesu be ye le kambala menda hale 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 Jesus hallelujah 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 Jesus ay kini kon ke nang yo bort mai hakamet ka par jangi menda ya ki bapang ke nang yo bort mai menda hakamet jangi ay bakin light na ki kiniang baro ay bakin nang light na ke jing the Lord hakamet ka par ay bakin nang light lui na ka kisho ay bakin nang light lui na ka jingshit ay kinang light lui na ka jimpang shini na ka jimpang BP ay kinang light lui na ka jingshit tame ki klai ko Jesus hallelujah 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 ya ke bat Lord ki kti ka ke jat kinang yo bor ya ke bapang mat kinang yo bor menda hallelujah ya ke bat pang tiet kinang yo bor ya ke badang angnur na gabinda ban yo ki kulung kinang yo bor menda ya ke longkomi ki bahar me kinang yo bor menda ay ki kulung po jongi kinang yo bor menda hallelujah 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 Jesus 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 ta ka jinget ngin karpan ya ke jingkarku ya ke bangi buah kamajongu kalanga basaiso bahar ke jing duai jongi kananga basaiso lemba ka bor jongu Jisu ginang yo pidianguru artat ya ke jingkarku nabu kerku yagi kerku try kerku yagi kerku try kerku yagi kerku try kerku yagi kerku try shimti yagi shimti try shimti yagi shimti try
shim di try shim di yangi shim di try Jesus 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 In the name of Jesus Christ, Amen.